Ka Jingpynbna, ka Jingpynbna, ka Jingpynbna. Hello, paralog. Kibangej bat kibai how try jung you Jesus Christ. Ni don Laitylli ki Nongshun Bashyrkhei Tam. Ka jing sarong, ka jing jelau ngoi, bat ka jing brai. Ngin le kum no ban job ikini ki Nongshun. Sngap u Jisu u ong kum no. SHAH kor ya ka balang. Kadon ban ong ayu. Ki ong kum ne. To DUWAI, to le isen a, bat to SHAH JINGIT. Hai la ong kum ta. Pule ka gospel jong Matthews. Kalau nong ka bandriu ka dekot ka bai Kiwei ter hat du khat pra pin sa shem ya kini jingkren jong Jisu. Bat kumno ka balang ka tha yangi ban le ya kane kham tam ha kane Khubor Len Bakhuid. Balai namar haba ngilong kibasarong ngi penlong blei yalade. Ngi sngo bangim don kam shu yaw blei ne ya Kiwei pat. Hendrei haba ngi DUWAI kapen i bangilong kibasngorit. Ngi don kam yaw blei. Kapen i ba ngim la banlong klemu blei. Kumta lada ngi DUWAI ngin job ya ka Nongshun jong ka jing sarong. Ka Nongshun jong ka jing jelau ngoi ber ka jing brai. Ka jing bam hun. Kan batang yo ka tadang kwa. Ngi mane ngi penlong blei ya ka Khubor. Ya ka jing trang. Kani king kata kapop ka bangi Jong la syong ksut. Namar la kerni. Te tang ka jing SHAH JINGIT bat ka jing DUWAI keng. Pule na Matthews kalong ka banyo ka dekot ka ba atwe ka ong kumno. Tang ka jing SHAH JINGIT bat ka jing DUWAI ka ban penjob yangi yakin ki Nongshun. Kentang yawai parlo ka ba long ki basbun long ki ba isen a kumba ublei ulong ubasbun bat ubaisen a. Kadang ngile kumta ngin job yakin ki Laitylli ki Nongshun. Hello, mano badang don bat nga banyak puson ban pen kelai la di hai nei Khubor Len. Ra aktif please. Ngidang don tang hakasngi kabasan jong ki sau pausngi hakan nei Khubor Len. Ngangej ngin yo mat ya ka jing kela ka bamut bat ka jing penbeit no ya la ka jing im. See you lashai namar. Kadai kasngi ka bahendriu. Bye. And yero yo Jesus Christ junom la junom. Amen.